Kawai na kibenta ban pinne ne tingka ya kerukom bam sok panten rai ne kata ke jackfruit mission bala shimkia de kibor sarkar jilla on beteng shushu ya ka knang ban pinchler ya kinong rep bakin pinhe batkin tiyo ya ka yo kot jengki. Kani ka jing tumu tingka ya ki sok pan kala sedang na do usnam arjar khat pra ka ba ka sarkar jilla menta ka don ka ju ka jing tumu ban kintiyo shushu ya ka da ka ba on beteng biang na do menta usnam arjar arpulai la ong ka kong amperin ling do menteri ki kam rap kam riang ka jilla. Kat kum ka kong amperin kalaya thuo ba haus nam arjar khat pra ka balong ka snam sedang ya katay ka jing tumu la tip kum ka jackfruits 1.0 bat ka baju penlong shisien manda ka san snam bat mentau snam arjar arpulai on tip kum ka jackfruits 2.0 ka ba watla kata ru ka sarkar kan dapit binyak men beteng ya ka. Halor kani katay ka menteri kala ongru ba onsaya peliu jingmun bat u menteri rang ba u Konrad K. Sangma ban yo asdang no ya katay ka jing thumu. La saki lang ha ka jing keren katay ka menteri da ka jing don lang u chairman ka Meghalaya Farmers Empowerment Commission u KN Kumar Director ka Agri and Farmers Welfare bekiwe. Takasngi kadai pe ka jing lang ha ka ba kini ki farmer producer groups lani ki nongrem ki belapoi ha ka kerdan ban walam ya ki items lane ki jingde ha ka yo ki badon kata ka value lane kata ka jingla ban ai jingim ban ai kamai ya ki nongrep une uso pan de uso uba supot bet ha ki klau ha ki betap usopan hadin bangalasyong ha kana kijing lang ng takasngi ngayo I udon bon jad kijing lumtoy away kalong using sopan udon ya kata ka pharmaceutical value kapamut ba uday jingbam ubala ban wan lam ya ka jingla ban treat ya ka jing pangsin. Number 2 uto uso uba bread ubam pendon kam por babam kibriu ki babam sopan uto u so pelunjong kitu ki sopan la ban shna ya kita ki jingbam ya ka nakabenta ki jingli jungi ki sniang ki siar ki kitu ka fodder ka balong very important nang tapre ngayor ru ka jing tip nang takasngi ba la sedang ya ki kat tu kat ni teliki units haka jela pa away but nakini ki units gilayo yo chip sopan yo shing sopan yo ya kanika sopan ubadang imru uba satlak kari India ba ka perthai ki bam haka jaka jong kajing bam do kata ka vegan product bagi ong tikaturu kalong very fruitful tipiyo iba unewa sopan udan bon teli kita ki jing mentoy ki balapan ai kamay kaji ya ki nong rep ti kani ka mission jackfruit kani ka taka jing ai pisa ban penklan ya ka jing pendon kam yu sopan ubang yo na ki klau ki tap ki jongi ki per ki jongi kan de ben kutno arhajar arkulai Arajala husaw pada ban wanno pada saka mission 2.0 la ni katakan next chapter ni ka hakakot mapipuli ka jing teng jong ka mission ngihap man ya keren haka sarkar ba ngila yu I ba ka jing mi na uni wai uso ka ai ya ka jing im ka babyang ha ya ki pat ba kinong rep piyo ka juice piyo ka wine Tala mi sa ka beer tika tu ka wine policy jong ka state of Meghalaya ka ba ay license ikinong na wine katuro ka lala maniram but kini pa rokhot kidi ki eki ki banwan lam ya ka jing mentoy na ka benta kinong rep kam tam ban ay ya ka employment ya kini ki kinong shong ki ba omdon da ka way pat kalat pan kamay kaji tinga try ni don kamban support kani pat an sa rakyat ka sa government pat an sa bu kajing kepa kraw ya ka sarkar bakan nirap ingi
bangin sustain sa sunsnem dia kani ke program nang ba kajing mentoy kan lek syakitu kipat ba ki besyong kam tam si ki jakan nong kendong bawat kam wat jam kini ki farmers ki bangaya kenduk mene kita ki producing ki farm producing groups ki kamai shmo jar sisni sana jar sisni kishna ki asha kishna ki cake kishna pun jat kita ki wine ki beer kishna ki kita ki sophan hakabun rukom te kani rukat kababaha don kampan support kita kajing pek kajing start jo sarkar kami sarkar India kayo iba namar baki nong rep kim yo ya kata ke facility ka babyang banyarap iki baki im na ka rep karyang kipen mi ki jat schemes kung kato ko ay mat EGS kato tinrei ni yo ipat mentaba ni hapan yarap ya ki nong snong syatan nong kendong om kitu gi basyong hapo urban centers mapila ban bat ban kamai na kum kini ki activities ki ban banam ta jofi so ngi kum ka sarkar mentangi dei ban revisit yang ya ka agriculture ka horticulture ban pet hakanu ka rukom ngila ban ai jing mentoy yaki nong snong gitu jaka bakim don kam bakin ya wan lut sor ban pet ya kita ki wei pat i rukom kamai kaji tang hak man jong pi ha ka jaka ka bo pi syong du kibon gini kila ki kabu mereka sarkar pat kadai ban organize gitu ki sectors ke kane kadai ka wei na kata ka bentaba ka sarkar ka organize kani ka sector ka pen klanya kani ka sector pat ka pen mi ye kini ki products kiba ngayo sngo wada sha China sa Japan kishna show do tu powder ubami na ushing sopan na upowder ubami na usopan ubala penrukyang ti kini ki bangila test ngila test iki ban ngiyo iba la banle kani kakam ti kam ni lay ka change kan wan tamba pindi yu i ka change barobor ka pen kelab yang bat ka pen ai jing but iki pat ba bakin pai din sya karep karyang ban pet hatola nemla ban yo ka kamai ka kaji ka bobit ka biang na karep karyang ka badai katolong jong kata kajing im jong ni pasi jong tiau boy wa garo tete